Wat la ka jylla Meghalaya ka la kynjoh sha ka 53 snem ka jingïoh jylla ba pura, hynrei ki dang don pat ki shnong kiba dang sahdien ha baroh ki liang kiba dang ap ban mad ïa ki jingeh bad ki jingsohsat ha ka jingim kaba man la ka sngi ka jong ki. Kawei na ki shnong ba dang sahdien bad ba dang hap ban mad ïa ki jingeh, kaba kane ka shnong ka dei kaba la tip kyrteng kum ka Nongthymmai Makdoh, ka shnong ba don ha ki bynta ba kyndong bha bad ba don ha ki bynta pdeng khlaw, ha ki bynta khappud bad ka jylla Assam, kaba dang hap hapoh ka Mawhati constituency. Ban tip kham bniah shaphang kane ka shnong, na ka liang u nonglum khubor jong Hynñiewtrep Media Network u la ïoh ban ïakren bad kawei na ki longkmie kaba long ka nongshong shnong ba nyngkong eh ha katei ka shnong. Lah ban ong ba dei ma ka lem bad u kurim jong ka u Bah Kles Khymdeit uba la khlad noh, uba la wan ban buhai shnong nyngkong eh ha katei ka shnong, kata ha u snem 1992. Ha kata ka por kane ka jaka ka dang dei tang kum ka khlaw bah khlaw san, kaba jngai bha na ki bynta ba long shnong jong ka thaiñ Umsiang. Haba batai la ïathuh ba ki la sdang ïa la ka jingim shi kurim ha katei ka shnong, da kaba rep ba riang, da kaba thung da u kwai, u tympew, u synsar bad kiwei kiwei ki jait jingthung kum ki jhur ki jhep bad u kba. Dei hadien kumba katto katne snem katei ka shnong ka la sdang ban roi ki jingdon jong ki nongshong shnong da ka jingwan ki bahaïing ki bahasem, ki kha ki man, kiba dei na ka jaitbynriew Pnar, kiba na Diphu Karbi Anglong bad kiba na Ri Lum Jaintia. La ïathuh ruh ba mynshuwa kam pat don ka surok ba ïaid kali, hynrei la shu ïaid beit lyngba ka lynti khlaw ban leit ïew leit hat, ban pynpoi ki mar rep mar riang ki jong ki, lane ha ka pang ka shitom kaba bam por da bun bun kynta, ban poi sha ki bynta ka surok rong jong katei ka thaiñ Umsiang sha Umdubighat, namar ka jingjlan ka long kumba 5 kilometer ei ei. Mynta pat kane ka shnong ka la sdang ban kiew, kaba mynta ki la ïoh ïa kawei ka skul sorkar na ka bynta ka jingnang jingstad jong ki khun ki kti, kaba katei ka skul ka don tang haduh klas 5, haba phai pat sha ka lynti ïaid ne ka surok, haba ïanujor bad ki por ba leit noh, ka la kham pynsuk bha ïa ki nongshong shnong namar da ka jingshim khia jong u nongmihkhmat ba mynta jong ka Mawhati constituency, la ïoh ban shna ïa ka surok khyndew kaba dang shu dep ban tih dang shen ha kane ka snem 2025. Kaba mynta ki kali ki la lah ban poi shaduh pdeng shnong, kaba la pynsuk shikatdei eh bad kaba long shisha ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ki nongshong shnong. Naduh nyngkong ba wan ïa hani te, nyngkong nyngchap ba wan ïa hani te, ka luti leh nang chitom ïa ka luti kaba khim, ka surok four wheel kaba em kaba ring deiñ nang nyngkong. Da kata ïa wan ïa luti luti, mynda lai mynda wan ïa leh syiar ïa ki mynsiem ïa lai sha wah la u hati, lai phai shaneng la u khla. Te ka jingjar da kthang nang shuwa hani mynda u lai leh i sendal hap luid hap kap di kjat te ïa sngaw hati ïa sngaw ki khla. Ka jingjar dang shuwa wan ïa shini haduh u da kthang. Te mynda wan ïa shini mynda poi ha kem leh phai phi sha wah leh u hati, phai phi shaneng leh u hati. Mynsiem i ba khim bait shaneng kyndang bait u sah. Ïoh ïoh sah re ha trep ba teiñ. Teiñ teiñ da wan u pynkhih u ïa ki trep, teiñ teiñ da wan u khan u sha wah shaneng. U kba u kho leh ïa thang i da ka diñ da ka lynten ïa pynjait i. Tang ka tel tang kyrkhu u Blai thaw kba i phuh bam u re. Tang ba em ki bru jait bait u war war u hati. Te dang ba im to pa ki khon ha to kles khyndiat ong u. Ka mon u Blai ba da ekti ha u Blai. O lai u ïong mrad hu i lai ïong bru hi. O tip u ïong o hi i tip u ïong i hi em kam ro teiñ. Te nei te to snem nyngkong ba wan ïa hani te u to pa u pa nga u pa nga leh ïap hap jong kyndang. Te u to pa i khon semen bait hini. Hadien le snem wan te ne u bo kynsai to dap lang to. Te wan u to te ïoh lok to pa ki khon. Te i ki kynthai tang wan hini la teiñ u hati. Not u chong slem. Chibit chipor u chong ïa te da ong ki i na dei li wan phi kynthai tam chong ra chaklo i pra chynrang i ne. O ka jingjar ka jingchemsat ka jingchem kthang na nyngkong. La ïaw leh chisen kit kho. Kit ïa ki bru rep kit 10 kilo kit 20 kilo. U lai leit die teiñ, u wan leit die teiñ. Thoh luti la ïoh luti re, ka luti kaba jong u lai u hati da em ha luti. Bun sien ba sah sha luti. Kane ka chnong Nongkong Nongchap heini leh toh re i ka kaba le sien. Nongkong ki Moker chong chnong phet ki dani. Da ha da ar poi ki Nongmopdeng ki War chong ki da phet ki dani. Ha kaba le i da neh i. Da ïai chah i ha kti ki mrad. Da ïai chah i ha kti ki hati. Te na kata ka daw to ni u pa i khon naduh ba ïew ïai chah i te. U leh wut wut ki kot ki sla, pan u da ka raid da ka ri kini mokdoh, pan bar ai u ba u to swe khymdeit pra payu ki. Te pan u da u to payu te ong phi ïa pynskhem noh ïa ini ka thaw ka bhaw hini. Ïa u ïoh i chong chnong chong thaw hini, i em chnong em thaw re. Nongkong Nongchap i chong i sha Karbi Anglong. Te wan tu pa ki khon na dini da um la per. Te ong u ne, ong u ïa ka bei nga, o bei, ban ba chong phi chnong wei hadien nang chem chitom i, nang chah leh beiñ ki ne ki dkhar Assam ne ki Karbi ha i. Phai noh shapoh Meghalaya ïathuh khyndaw noh i ne. Wan ki shini ïathuh khyndaw ki shini, ïa chong ïa sah i shini. Te ki kot ki sla leh hete ïa leh i, ïa diang ram diang chah i. Ha ka jingduk te mo, ïoh poisa ïoh poisa re. Ïa diang ram diang chah i, leh i sha u syiem. Dep u syiem leh i ha kut. Baroh da pyndep i ki kot ki sla. Da pyndep i la dong sha dong. Ite te ki bru la ïa dei ri i. Te haduh kini ki payu para nga la dei wan ki da mynta tu pa ki khon na jari bha ki. Da ei seng ei dang ka bei phi te hap mynta ki payu para pakat ki wan dei mynta markhadiak. Da ïa ei markhadiak. Te da ïa chong da wan kini ki nongwei nongar ki kha ki kurim pli, wan ki lok ki jor, wan ki wan da Diphu, wan ki wan da Pnar, wan ïa chong ïa pan jaka ki hini. Te i thaw ong madi ong ne i ba ïoh chong free ne la kata ki spah tnum da man. Te ïoh ruh chong free da ki 31, 32 snem. Te da ka cha thaw kynti man ka ïong i man ka thaw te man. Kat kat ki ba ïoh i te ei i markhadiak te ba tam te ïa thied ki sharud. Ïa thied ki ïong ka raid mokdoh. Te ïa chong chnong ïa chong thaw hini te ïa chong i bai tai chiliang ei i Katholik. Sam pai khon i shini i press. Te ki press le i bun nang duh pra i hi chi payu hi i. Chi payu hi nang em ki nang ar yung le yung, ar yung baroh de, ar yung le yung de em ki ba khleh kate. Ki ba wan dei tai da liang Pnar, da liang Khliehriat. Da wan ki da wan pynïoh lok ki ba i ïa thied thaw ki, ïa thied bhaw ki te. Em i ti thaw khadu khadik le ei ïa ki ong ïoh lok ïa chong ïa sah. Te da ïa chong da ïa sah kate da ïa wan ki da ïa chngaiñ. Te da ïoh kari ïoh motor kate uñ da ka kari ki. Te wan so ni u ba chas kamni, ei u sok sorok kate di lyiur i da ïoh kari u chong. Manang chwa te tlang la ïoh kari, lyiur ïoh kari re. I lyiur i tlang mana wan ka pyrwil ba dai sej i kam tu ka pyrwil kit sej. Te la duh ba ïoh i kini ki bru ba ïa ei thaw ei lang i khyndiw khyndiak te em ka gypsy ki te tur ki te wan so ba chas le. Ei u kini ka sorok i, te kate da ti man ka sorok khyndaw la da man ka wa chaliang chawa chaneng le. Ate lyiur le da lait kap jat. Da ïa ngiah ba ïa chong da kari ba ïa lai ma slip ka le ïa chong ba ïa lai ïa wan ba i. Em thaw teng em thaw boh de re. I kit i dai la da suk i. Ïa kre i chini da u pathi. Nongkong u pathi. Hadien u sying. Te ne te mih u suro. Te kite le jait te ki haduh mynta la dang ïa khih ba i. Haduh nang chwa kite ïa khih i la da ïap i la da im i la kite ïa byrla i. La ïathuh ruh ba mynshuwa ym pat ju don uwei ruh na ki nongmihkhmat ki ban wan ïuh kjat ne wan jngoh ïa ka shnong ka thaw. Hynrei dei ha kane ka kynti ba mynta ha ka jinglong nongmihkhmat u Bah Charles Marngar, u long nongmihkhmat ba nyngkong eh ba la wan ban ïuh kjat ne wan jngoh ïa ka shnong bad ba la ïarap shikatdei eh ïa ka jingdonkam jong ka shnong. To hini por sa shisien kwah u khublei ïa phi kam ki ba wan pait wan ïoh ïa i hini ha shnong Nongthymmai Mawkdoh. I khublei nyngkong i Bah Charles Marngar ba wan pait ïa i. Ba mynta pyrkhat pyrkhat iwei sngewkmen ba hai ne sngi to ba ïa phi wan pait phi i chini shapoh Khlu. Poh Kjam ba kat ini snem i por i ba da dep ar em u ïoh i tu surok. Ba da duh ba jop i Bah Charles wan i tu surok. Te da ïoh i tu surok at tu ka surok khyndaw le sngew katno jingsuk i. Te at ini por ba dep jingchitom i at te da ïoh phi hi jingsah i sah dien bha i ka lait dar em. Te kite jingduna dang bun bha. Te ba ngait ïa u Bah Charles sngewthuh bad ki pait bad ki i ba ïoh sep ki u dang pait chuh chuh ki i dini shakhmat. Ba u i ki i tu surok ba kham suk i ba haduh ki khon ki kti le ïoh suk ki. Ba i man ong pynlai skul khon at u jingchitom i ngiah i u lai da duh ini shaduh Mawïong. Pyrkhat pyrkhat btei duk i, btei bi i u shong hostel i khon i, u ïa dei te jingkamai ka jong i. De men em hi du surok dei ïa u, u kit i dei ïa u dai dei ïa u thied i te, i te bha i ïa i re. Tang kat une u surok uba dei Bah Charles leh sngewnguh sngewburom i, i khublei phi Bah Charles. Bad dini shakhmat leh ïoh sep phi ba u nang ïa chuh chuh phi du surok uba bha chuh u kham suk i khon i u lai skul lane mane kjut mane chitom i leh khnang ba u poi smat i cha doktor. Khnang ma ong haduh ki lai ïaw lai hat leh u suk i. Ar toh man tang ong da kamni da kamni leh te dang chitom i mane slap khamtam te te da ktieh te. I juh hi te ba em kam u ïoh sep phi i dini shakhmat u ïa phi i du te u surok uba biang. Te ïa ong ai phi da liang ka i kam ki man bie da ïoh hi phi hini. Baroh i di tylli i em i hajuh. Kam ba da maya phi i te i leh am te hi i leh i phi. Baroh i, i khublei i phi. Baroh kam ki man bie. I phi Bah Charles Marngar. Nga ïoh phi kane toh ka thong yong nga ka wa kwah u wan ha chnong yong phi. Slem ma da dep khana da dep ong ïa kine wa shisien ka sngi da wan beit chnong yong phi. Te ïoh phi ha kine ki snem ki wa da lai waroh une u surok sih u re u. Te tang ka gari leh ka mo ong phi, chem jingeh wan chini. Te kamtu hawa da dep kre i na ka liang kine ki leader yong i da dep khana ki ïa nga ong ki, Bah Charles, katni da rap suk hi. Da rap suk hi. Wan noh cha chnong i te na ka liang yong nga leh sngewkmen ong wa ha kani ka sngi, kani toh ka sngi ka wa sah jingkynmaw na bynta ka jingim yong nga. Ïoh phi ka wi ka chnong, ka chnong Urlong Chodali, ka chnong ka yong kine ki jong Bah Pynbha bad kiwi kiwi. Nga toh u MLA wa nyngkong wa poi cha ka chnong yong ki. Te hani leh kamte hi mo. Te kani ka jingwan yong nga mynta ka sngi ni chnong yong phi. I mynta wa kwah wan pait ïa kani ka chnong yong phi ka wa khian. Ka jingsakhiat wa poi chani toh ka jingkhro ka jingheh mynsiem yong phi wa kwah wan chini. Mynta u khian chnong phi. Sngewthuh, sngewthuh hawa klam phi. Ka mynsiem yong phi wa kwah phi ïa chem u MLA. Sngewthuh hawa ïa chem u phi, sngewthuh hawa phi em phi kane ka mynsiem ka wa dik dik kwah phi u MLA. Ïa na ka liang yong nga wan poi chani ka chnong yong phi. Sa shisien ong biang wa mynta wa toh ka chnong ka khian. Toh ki bru ki wa heh mynsiem ki wa khro mynsiem. Ite daw poi chani chnong yong phi.